Ha kane ka por nga kwah ban ïakren shaphang ka jinglong trai shnong ha bneng. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 20, to ka ong: Namar kata ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Nangta ruh ngi ap khmih lynti ïa u Nongpynim, u Jisu Khrist uba U Trai. Kane ka dkhot ka kren shaphang kata ka jinglong trai shnong ha bneng. Hynrei shuwa ba ngin peit sha kata ka jinglong trai shnong ha bneng, ngin ïa peit shuwa kaei ka bneng. Kane ka bneng ka wan na ka ktien Hebru shamayim, kaba mut ka jaka ha kaba shong ka khet ka jong U Blei. Ba la translate pat ïa ka sha ka kouronos ha ka ktien Greek, kane pat kaba thew bad kynthup ïa ki lai syrtap jong ka bneng, kaba long ka suiñ bneng, ka sahit bneng, bad kumjuh ka bneng kaba long ka khet ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong kaba long ka suiñ bneng, kane ka dei ka jaka ha kaba her ki sim, her ki lieng suiñ, ka jaka ba don ki lyoh. Ïa kane phi lah ban shem na ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 26. Bad kumjuh na ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 16 bad 17. Wat la kane ka shithi sha ki Thessaloni hangne ka kren shaphang ka jingrong noh, hynrei la ïathuh ban rong noh ha ki lyoh ban ïashem ïa U Trai ha ki suiñ bneng. Namar kata, ka jingrong noh kan long hangtei ha suiñ bneng, kaba lah ban ïohi da ka khmat briew. Hynrei kane ka por ngin ym kren shaphang ka jingrong noh, ngin ïakren shaphang ka bneng. Ka bynta kaba ar ka dei ka sahit bneng. Kane pat ka dei ka jaka ha kaba don ki met bneng, kum ki khlur, ka sngi, ter ter. Phin shem ïa ka ha ka kitab Salm kaba 19, ka dkhot ba nyngkong. Ïa kane ka bynta pat lah ban ïohi da ki kor ki bor kum ki teleskop. Bad ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ka dei ka bneng, kaba long ka jaka shong ka khet ka jong U Blei. Ïa kane ym lah ban ïohi da ka khmat briew ne da ki kor ki bor ruh. Phi lah ban shem ïa ka na kitab Isaïah ka lynnong ba 66, ka dkhot ba nyngkong. Kumjuh ka Salm kaba 11 bad ka dkhot kaba 4. Hangne ngin ïakren shaphang kata ka bneng ha kaba don ka khet ka jong U Blei. Ma ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha kata ka bneng kaba don ka khet ka jong U Blei. Phi don kiba pyrkhat ba ka bneng ka dei tang ka ri kaba shu phohsniew lane kaba shu mutdur ne pyrskam kai. Hynrei ka bneng ka dei ka jaka kaba shisha na bynta kita ki briew kiba shisha. Balei nga ong kumta? Namar kane ka jingim kaba ngi don mynta ka dei tang kum ka syrngiew, bad ka Baibl ka kren, haba ka kren shaphang ka jingim jong ngi, la pynsyriem kum u phlang, la pynsyriem kum u syntiew. Kane ka pyrthei keiñ ka dei ka ri jong ka jingphohsniew, bad ka dei ka ri jong kiba ïap. Namar ngi ngi wan shong shipor hangne, ngim im shirta hangne. Kane ka jingim kaba ngi phong mynta kan kut noh tang ha ka lum jingtep. Dei na kata ka daw u Paul u kren sha ki Korinth. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 50 bad kaba 53, hangto la ong: Hynrei la lei lei ïa kane nga ong, ko para bangeit, ba ka doh bad ka snam kim lah ban ïoh ïa ka hima U Blei, lymne kata kaba pyut kam ïoh ïa kata kaba pyut. Bad ka dkhot kaba 53 hangto la ong ba, namar ka dei da lei lei ïa kane kaba pyut, kata kaba thew ïa ka met, ban phong ïa ka bym pyut, kata ka thew ïa ka met kaba kynja mynsiem, bad ïa kane kaba ïap ban phong ïa ka bym ïap. Balei? Namar ha bneng kam don shuh ka jingïap, kam don shuh ka jingïam, kam don shuh ka jingshitom, kam don shuh ka jingpang. Te na kata ka daw ngi lah ban sngewthuh ba ka bneng ka long ka jaka jong kiba im. Hynrei ma nga ma phi em, ngi pynlut por bha na bynta kane ka dewbyrtha. Ïa kane ka jingim ka jong ngi kaba ngi phong ha kane ka pyrthei kaba long ka met, ka dei tang ka dewbyrtha. Bad namar ba ngi trei shitom na bynta kane ka dewbyrtha em, ngi bun kam katba ngim lap por shuh ban pynkhreh na bynta kata ka jingim kaba sha bneng. Ka don ka jingong mo, ha ka ktien nongwei ki ong, "Heaven is a prepared place for prepared people." Lane tang kita kiba la pynkhreh kin ïoh ban leit hangta. Khlem ka jingpynkhreh ngim lah ban leit poi da kaba shu jia ryngkat ha bneng. Jisu na kata ka daw u ïathuh ha Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14 dkhot ba 2 u ong, ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Pulit shongneh hangne na ka Baibl phareng ki ong mansions, lane ki palaces, lane kita ki ïing paki dulan. Lym kumta, nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ïa ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad ba nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Katei ka dkhot em, wat la ka kren shaphang ka jingrong noh hi. Hynrei hangne ngi lah ban sngewthuh ba ka bneng ka long kata ka jaka kaba janai ne kaba janai tam. Balei nga ong kumta? Kaba nyngkong, Jisu da lade hi u ong ba ngan leit ban pynkhreh ka jaka na bynta jong phi. Bad kaba ar pat, kane ka jaka ka dei kaba la thaw da ki kti ki jong U Blei, ym da ki kti briew. Bad sa kawei pat, ka long lada U Blei u thaw ïa ka pyrthei tang hynriew sngi da kaba shu kren ne hukum, ba ha ka sngi kaba hynñiew u shong thait noh. Katba ka bneng haduh mynta, da ki bun bun snem naduh ba U Jisu u la leit noh sha bneng, dang ïai shi ïai pynkhreh. Namar balei? Namar U Blei u pynkhreh ïa ka jaka kaba janai ne kaba janai tam. Na kata ka daw ngi lah ban sngewthuh ba ka bneng ka long kein kata ka jaka kaba janai tam, kaba long khlem jingduna, kaba biang nadong shadong. Balei nga ong kumta ïa ka ba ka bneng ka long kaba janai, bad kane ka khyndew kam long kaba janai, lehse? Peit ka shithi ba ar u jong Petros, lynnong ba 3 dkhot ba 7 u ong, la ïathuh hangto ba ïa kane ka bneng bad ka khyndew la ri noh sha ka jingpynjot da ka ding. Kane ka bneng bad kane ka khyndew kaba mynta em, ka bneng hangto kam dei ka jaka shong ka jong U Blei. Ka bneng hangto ka long kito ki ar bynta, ka sahit bneng bad ka suiñ bneng. La ri sha ka jingpynjot da ka ding ha ka sngi ka jong U Trai. Phi, ka jingpynjot da ka ding kaba thew ïa ka sngi ka jong U Trai, kaba thew ïa ka jingwai noh jong ka pyrthei. Bad phin shem ruh na ka kitab Jingpynpaw la pynskhem ïa kata. Jingpynpaw 21:1 hangto la ong, u Ïoannis u la ong ba, bad nga la ïohi ïa ka bneng ba thymmai bad ïa ka khyndew ba thymmai. Phi, namar kata ka bneng kaba nyngkong bad kata ka khyndew kaba nyngkong ki la leit noh, bad ka duriaw kam don shuh. Phi, la pynjot noh ïa kaba u Petros u kren mynne, ba la ri ïa kane ka bneng bad ka khyndew sha ka jingpynjot da ka ding ha ka sngi ka jong U Trai. Te kane ka bneng kaba nyngkong bad ka khyndew kaba nyngkong kam don shuh, ba la thaw ïa kata ka bneng kaba thymmai bad ïa ka khyndew kaba thymmai. Ka bneng kaba thymmai ym dei ba kato ka bneng kaba jaka kaba shong ka jong U Blei ka long kaba rim. Hynrei mynta ngi lah ban bsut sha kata namar balei? Ka dei kaba la prepare, ka dei kaba la pynkhreh. Ngi lah ban sngewthuh ba ïa kine ki ar bynta jong ka bneng, ka sahit bneng bad ka suiñ bneng, yn pynjot noh da ka sngi ka jong U Trai, kata ka jingwai noh jong ka pyrthei. Namar lada phin pule kitab Jingpynpaw, lada phin pule ïa ka jingïathuhlypa u Jisu ha ka Gospel Mathaios ka lynnong 24, hangto phin shem ba u ong ba ïa ka sngi yn pyndum bad ïa u bnai yn pynkylla snam, katkum kitab Joel. Bad ki khlur kin hap na bneng ban pynkhynñiuh ïa ki bor jong ka bneng, kaba thew hangto ïa ka jingpynjot noh ïa kita kiei kiei. Na kata ka daw ka bneng kaba ngi ïakren hangne ka dei kata ka jaka kaba shong U Blei, kaba don ka khet, ha kaba ma nga ma phi ngin leit bsut ha kawei ka sngi. Ka bneng namar kata ka dei ka jaka kaba long permanent bad kaba la thikna na ka bynta kita kiba la thikna. Ha bneng ym ju don ka jaka ïa ka jingartatien. Lada ngi dang artatien ïa kane ka jingim jong ngi hangne ha pyrthei, da lei lei ngim lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei kaba long ka bneng. Paul u la sngewthikna ba u don ka jaka ha bneng. Lada phin peit ïa kato ka Philippi 3:20 mo, u ong, namar kata ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng, nangta ruh ngi ap khmih lynti ïa u Nongpynim, u Jisu Khrist uba U Trai. Na kane ka daw mo, la thoh kyrteng ha ka kitab ka jingim Bad jar ruh ba la don ka kyrteng ha kata ka kitab jong ka jingim, u la long u trai shnong jong ka bneng. Phin shem hangto Jingpynpaw 25:15. Bad jar ruh bym shym la shem ïa ka kyrteng ha ka kitab jingim, la thikna ba u la long trai shnong jong ka jujok. Namar balei? La ïathuh hangto ba la bret sha ka pung ka ding, kaba long ka dujok ding. Sa kawei shuh shuh em, haba ngi long ki trai shnong, ngi dei ban mut bra ïa kiei kiei ki jong kata ka shnong. Paul u hikai ban mut bra ïa kata ka bneng. Kolosai 3:2 u ong, to phin mut bra ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, kaba mut kiba shalor, kaba mut ïa ka bneng. Ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Ban mut bra em, kaba thew ban pynmlien ïa kiei kiei kiba kynja bneng. Ban pynmlien ïa kiei kiei kiba kynja bneng. Ba ïa ka dei ruh la pynskhem da ka jinghikai ka jong U Trai mo. Jisu u hikai ba ngin kynshew ïa ka spah kaba ha bneng, ym ïa kane ka spah kaba ha ka khyndew. Phin shem Gospel Mathaios, ka lynnong ba 6, dkhot 19, 20 hangto. Namar balei? Wat ïa kane ka met kaba ngi kit mynta em, dang hap ban kit da kiwei sha ka lum jingtep. Ym don briew ba lah ban leit da lade hadien jong ka jingïap sha ka lum jingtep jong u. Bad ïa kane u Paul u kren sha u Timothi. Ba nyngkong Timothi 6:7 hangto u ong, namar ngim shym la wanlam ei ei ruh sha ka pyrthei, ba ngim lah ban leit kit noh ei ei. Hi kata ka long ka jinghikai na ka ktien jong U Blei, ba kumba ong u Job, lyngkhuid nga wan, bad lyngkhuid nga leit phai pat. Bad nga kwah ban wanrah ïa kawei ka jingïathuhkhana. Ka don kawei ka doktor kaba long kaba shakri U Blei. Te ha kawei ka por la rah ïa ka ka jinglong jingim ba kynja mynsiem, ba ka la bsut sha kita ki khyrdop jong ka bneng, ba ka la poi sha kata ka hima ka jong U Blei, ba ka la ïohi kita ki ïing ba ki dulan ki la pynkhreh. Ka la ïohi kawei ka ïing kaba itynnad bha, ba ka la kylli ïa uta u nongïalam ïa ka, la ïathuh ba ka dei ka ïing ka jong Apostol Paul. Te kata ka doktor ka la itynnad palat ïa kita ki ïing ba ki dulan kiba don ha kata ka hima ka jong U Blei. Ba kaba khatduh la ïaid la ïaid ba ka la ïohi ïa kawei ka ïing kaba itynnad bha. Ba haba ka la kylli uta u nongïalam, u la ïathuh ba kane ka ïing ka dei ka ïing jong ka shakri ka jong ka. Bad haba ka la pyrkhat kumta, ka la sngewtynnad eh ba ka shakri jong ka, kaba long tang ka shakri jong ka, ka ïoh ïa ka ïing kaba kat kane hangne ha bneng. Haba la ïaid ïaid la leit sha kawei ka pynthaplang kaba jyrngam, ba hangta ka la ïohi iwei i ïing trep barit. Da kaba samrkhie ka la kylli pat ïa uta u nongïalam, ine pat i ïing i jong no haba kumne? Uta u nongïalam u la phai da ka khmat sha ka, ba u la ong, kane ka dei ka ïing ka jong phi kein. Te kata ka doktor ka la sngewdiaw bha ha ka jingshisha, ka la mutdur ba lada ka shakri ka jong nga ka ïoh kat kane ka ïing hangne ha bneng, ma nga lei nga dei ban ïoh ka ïing kaba kham bha shuh shuh, ka ïing kaba kham heh shuh shuh, kaba kham itynnad shuh shuh. Hynrei ka long da khongpong. Phi, ka kyrdan ba ngi don hangne pyrthei kam dei ka kyrdan ba ngi lah ban don ruh ha bneng. Bad uta u nongïalam u la ong ba ka shong ka jingpynkhreh naduh pyrthei, ka ïing kaba kumno phi tei hangne ha bneng? Ka jingkylli ka long ïa nga ïa phi, ngi don em ka ïing ha bneng? Ba lada ngi don, ngi la tei ka ïing kaba kumno? Kata ka long ka jingkylli ïa nga ïa phi. Ngi donkam ban pynthikna ba ngi don ka ïing lane ka jaka shong ne hangta ha bneng. Na kata ka daw mo Jisu haba u illustrate shaphang ka jingdonkam ïa ka jingbsut sha ka hima ka jong U Blei u ong, lada ka khmat jong phi ka pynthut em, u ong dang lah ba khlaw noh. Namar ka bha ban leit tang kawei ka khmat sha ka hima ka jong U Blei ban ïa kaba leit artylli ki khmat sha ka dujok ding. Namar kata, ka bneng ka dei ka jaka jahthait jong ka mynsiem sha kiba bymjukut, bad ka dujok pat ka dei ka jaka kordit ïa ka mynsiem sha kiba bymjukut. Phi, ka bneng ka dei ka jaka bymjukut jong nga jong phi, bad ka dujok ruh ka dei ka jaka bymjukut jong nga jong phi. Hangno ngin pynlut ïa kaba bymjukut jong ngi. Paul te u la ong shai ba ngi long trai shnong ha bneng. Kaba mut ka bymjukut jong u ka long ha bneng. Don kiba pyrkhat mo ba hadien ka jingïap, kumba ong noh ha ka ktien nongwei, we cease to exist, lane ngi kylla khñiang noh, don ba pyrkhat ruh kumta. Hynrei ka ktien jong U Blei kam hikai kumta. Ngi kynmaw ïa u riewspah bad u Lasaros, u riewspah haba u la poi sha ka dujok ding bad u Lasaros u la poi sha ka jingsuk. U riewspah ha dujok ding u dang kynmaw briew thik pa thik. U dang pyrkhat ïa kiba dang im, u dang kwah ruh ban leit ban ïalap na bynta jong ki, khnang ba kin ym poi sha kane ka jaka kaba u poi. U dang thngan, u dang sliang, ba u dang kwah ïa u Lasaros ruh ban wan ban pynkhriat ïa u thylliej jong u. Tang sngewthuh ïa ka jingtyrha, ïa ka jingshit. Kaba mut ba baroh ki senses em ki dang treikam. Ha jingshisha em, ha ka ktien nongwei ki ong life begins after death. Lane ka jingïap ka long ka jingsdang jong ka jingim. La ka long ha ka jingim kaba bymjukut ha ka jingsuk, la ka long ka jingim kaba bymjukut ha ka jingkordit. Bad ka don ka jingong ba haba ngi ïaid ha ka mynsiem, ka kham long shisha ban ïa kaba ngi ïaid ha kane ka met, ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw em, briew ba la ïap la long senseless. Um sngew shuh. Bun pat ngi klet ïa kane ka jingshisha. Ka don kawei ka briew kaba dei ka Khristan. Shuwa ban kut mynsiem, ka ong ïa kawei ka ktien kaba sngewnguh bha, ka ong, katai ka dujok ka la ap ïa nga, ba ka kyrthat bad kut mynsiem mynta. Ba don uwei u briew pat ba dih ba bam, ba long Khristan. Hynrei ha ka tmier jong ka jingïap, u la lyngngoh, u la pisa, ba ha kaba khatduh u la phah ban pynlip noh ïa ka light. Bad mar ïa pynlip tang da ki seconds, ba mynsiem jong u ka la khlad noh. Kaba thong to ïa ba u ïap ha ka jingdum. Kitei baroh arngut ki nuksa kiba ngi ïohi hangtei, ki ïohi ïa ka jingkordit jong kaba bymjukut jong ki. Namar ïa kata la pynshisha na ka ktien jong U Blei. Shithi sha ki Hebru 9:27 la ong ba hadien jong ka jingïap em ka wan ka jingbishar. Ki nongïap shuwa ban khlad na ka pyrthei ki la ïohi lypa ïa ka lawei jong ki, la ka long kaba suk lane la ka long kaba kordit junom la junom. Hynrei Baibl ka ïathuh ba kitai kiba la ïohmad ïa U Khrist em, kim tieng ïa ka jingïap. Ha jingshisha ki kmen ba 2 Korinth 5:6 haduh 9 hangto phin shem ba, namar kata, haba ngi sngew shlur la ka sngi, bad ba ngi tip ba katba ngi dang shong ha kane ka met, ngi ïa shongkhlad noh na U Trai. Te ngi sngew shlur kheiñ bad kham sngewbha ban leit noh na kane ka met bad ban ïoh shong neh bad U Trai. Kata ka long ka jingsngew shlur ka jong Paul, u ong ba ngi sngew shlur ha ka sngi, bad ba ngi tip ba katba ngi nang shong ha kane ka met, katba ngi nang im ha kane ka pyrthei em, ngi ïa shongkhlad noh na U Trai. Bad u ong ngi kham sngewbha ban leit noh na kane ka met, khnang ban ïoh ban ïa shong neh noh bad U Trai. Naba kumta ruh ngi ïa leh tyngeh noh ban long kiba pynsngewbha eh ïa u, la ngi ïa shong sah hangne lane ngi ïa leit noh. Tang kawei ka motive jong ki, tang kawei ka thong ka jong ki, lada ngi dang im ruh ngin shakri ïa U Trai, bad lada ngi leit ruh ngi leit noh sha U Trai. Bad u Paul sha ki Philippi ba nyngkong 21:23 u ong ba ban ïap ïa nga ka la long ka jingmyntoi, bad ban im ka long Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Dkhot ba 23 u ong, nga don ka jingkwah ïa kaba ngan ïoh leit noh ban ïoh long lem noh bad u Khrist, naba ka long kham bha shikatdei eh. Paul u la thikna ba u don ka ïing hangtei kaba la tei da u Jisu. Na kata ka daw u ong ba, u ong kumno? Ha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 1 u ong to, namar ngi tip skhem ba lada yn lied noh ïa ka ïing jong ngi kaba ha khyndew, kane ka ïing trep keiñ, ngi don ka jingtei na U Blei, ka ïing ba la thaw bym da ki kti, ka bymjukut ha ki bneng. Kata ka long ka jingkyrmen ka jong Paul. U tip skhem, u ong ba namar ngi tip skhem ba la dang liet noh ïa kane ka ïing trep jong ngi, kaba thew ka jingïap lane ka jingpynïakhlad noh ïa ka mynsiem na kane ka met pyut jong ngi. Wat ngi don pat ka jingtei na U Blei. Ka jingtei kaba nyngkong ka long kata ka met kaba kynja mynsiem, kaba ar pat ka long kita ki ïing bad ki dulan kiba U Jisu u la leit ban pynkhreh na bynta jong ngi. Na kata ka daw Paul u ong, nga kwah dik dik ban ïashem noh ïa U Khrist. Um sngewlah shuh ban ïashongkhlad. Phi, lada ngi ngi la thikna ïa ka jingim ka jong ngi shatei, ngin sngewtman ban sah ha kane ka pyrthei. Namar balei? Ngi kwah ban ïashem noh bad la u jong uba ïeit ba long U Khrist. Na kata ka daw em, ka bneng ka dei ka jaka kaba khring ïa kita kiba ngeit. Bad baroh kita kiba ngeit em, ki kwah ban sut sha kata. Namar hangne ka long tang shipor, hynrei hangtei ka long junom la junom. Haba ong kumta pat kam mut ban sdien phasi noh, lada leh kumta lei lei la nang shyrkhei shuh shuh. Hynrei kaba mut ba ngim tieng lada kan wan ka jingïap ha kano kano ka por. Namar balei? Ngi la thikna ïa ka bneng. Bad lada ngi nang tieng ka jingïap em, ngi donkam ban jied, kumba ong Paul shithi ba ar sha ki Korinth, ka lynnong ba 13:5, u ong hangto, ïit phi ïa lade, la phi la long ne em ha ka jingngeit. Lada ngi la thikna, ngim tieng, ngim khaw eit, namar ka jia katkum ka jingpynjia ka jong U Blei. Na kata ka daw ngi donkam ban pynthikna. Namar kane ka jingim jong nga jong phi kam thikna. Lano ngi leit, lano ngin sut sha kata ka ri kaba bymjukut, la ka long ha ka jingsuk lane ha ka jingkordit bymjukut. Ba U Blei un ai bor ïa nga ïa phi, ba kan long ka khubor kaban ai mynsiem ïa nga ïa phi, ba ngin mut bra ïa kiei kiei kiba sha bneng. Namar hangne ngi shong tang shipor. Ka ïing shong basa ka dei kane, ka ri jong kiba ïap. Ka permanent place jong ngi ka dei ha bneng, bad ka ïing kaba bymjukut, kaba bymjukut. U Blei na bynta ka burom jong u. Amen.